Ai bor baroh ba ka jong U Blei ba u poi haduh 15. Hynrei da lei lei ruh un ym poi ban ïoh synshar lei lei ki ïa ka state te. Ngan ym khot shuh ba u dei Bah Ardent Basaiawmoit kum u president. Ngan khot ïa u dei Moses uba ar. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Moses uba ar. Namar kata ka Balai hangne ka ong ban weng ïa ka jingleh shiliang khmat ha sngap. Leh shiliang khmat. Kata ka leh shiliang khmat. Da bishar bha phi kawei phi kaba kum kano kata ka jait jingleh shiliang khmat. Hato mynta la thung kam sorkar ïa baroh, la khlem ïoh thung kam shuh ïa kiba ha ïing ha sem Bah Ardent, kiba ha ïing ha sem Bah Bright. Kaba wat tang saw ngut ruh phi dang ïa pait, phi dang ïa prat, phi ong ngan synshar ka jaka ne ka state kane ka jylla. Shit phi. Lada phi kwah ban long u Moses ba ar, ong ïa Bah Ardent. Duwai sha jingit 40 miet 40 sngi.